Pai ba nyai kublai pi sesien parakani kasngi ko menta ngin wanra pi ka jingi kren bat wei ne kilong kme jong kani ka rikhasi jantia ka jongi ka ba phi philaya kren philaya angnot poroshikata opinio I ba in shonga ka shuki ban intrikam bat kata ga dei bat nga menta idon kong ida shisha nong rangi balong Director General of Police Jong Kajala Meghalaya kong nyai kublai yapi but ni congratulate if you ya kani ka jing yo benta jong pi ban shimti kani ka kam kum DGP jong katat pulit ning kong namar upai ba ula angnot ban yo sngo yakasur ka jong pi khamtam mabat namar ka jing pen sngo ka jong ki kalong ba kimdei ki ba isi ki pulit kumba ju yakran hangni hangtai dei ki ong ba ki kwa he ban yo kata ka jing etre lang ban don ka jing etre lang khamtam hak do pon ki mat ki ba ki pai ba ke kindu jing te kong ngan kili na phi ka hadien ba phi shimti kani ka kam ka ka ba phi phio I ning kong bai don kam ban pendit penbyang ya katanat pulit I Kupisibu ni ki ki ketin ba stunat ju fi wan ta ka eu pi dong ong mentan sipang ka ka bang kwa angai I ya ka bang don kam ba hak ki ong pareng priority mo ban ya ki pulit mengelaya hakini kis nambal adab ni don ki be ki jingmut ki jing perkhat jungi bat hangi la perski ki be ki DJs ban man ki la persang man wan ra ka ban le ki thong jo ki ban kut ta ki thong jo ki ndeng ni pe pat menta haka jinge de haka ya ki Meghalaya police kumba ki pi mention mentan ba ki kamde ki hin ba ka jing so jing ba ki ta ki isi pulit nga khoi nga su thu ya kata because hangi hi don ni kumpi jaj meriu hang ni kastik jo Meghalaya jungi ngim daya bun ba kata tim jan man ka yeng menta ni don because haka pinape haka sarkar Meghalaya haka government hi ka police department ka dei ko ka ba head do na kai ba ai ni don menta ni don khat saw hajar arspa san mga bakla ta ki badon ndai ki sanction post ki don hadu khat new hajar pam tiki don ki vacancies bopon dai tingi la lek long kata recruitment tama yak hakini ki nakini ki khat saw hajar ba don du bar khoi ki don ki mejo ka kumba 90% ki dei ki brio jungi nang ni ka jelda jungi hi tiban ong ba bar khoi nakini ki khat saw hajar khat so dai pi ong kumba khat ar hajar tam ni khat alai hajar kan kut kumba kan kot kumba khat alai hajar kini baro ki khon ki kami ki kpa jong dei niki ki bahai ngin don be ngin don jing ya tei be ki tiban ngam kubur kini kata ba pin ong ba ki ka perception ba ki pai ba ki isi pulet hoi kin don ki kap ba ngi don ki jing bum sotu mun jing mut kin don ki kap ba ki pai ba kin perkhat ba pulet ula shule don kombor ni ula shule don bor palat ni ula shule palat ya ki nga accept ya kata ba ki don ki kap kita deban mahakan jing ya treman kas ngi ngam dei kin kumta ba namar kata hak bang apit mga hapor pengasimti kani ka jing don kap jungi ki pulit Meghalaya ka deban pensu thu bang ngi don hang ni ban ya trail lang bot ki pai ba mdei ban pendik ni ban shitom shu yaki te hakani ka jingyal inti ka jong pi nge I kani ka de ka singi pale ka ba ar ka ba philayo mani kindu priyo kat no naga jingkhen ka jong pi ki don ki riu pai ba ki pelawan shapi but ki kita ki jingye ki ba pensngo ki ya pensngo shapi ki ba ki pan jingye rap na pi kumno ka ba katanat pulit kala bani rap ki hakani ki RC pa level ada mene ki kamduna ne ke kambodi minchim tayo ban pe mga te haka kumba
prapupasan prapu nakasispa kide ki beri ba hi ki don hi ki tu ki bahaya jo ki pulit jungi hi ki bawan ki don ki jing sitom repair ki don ki bala klat no ki mapat yo pension ki don ki bala retire bapat yo ki dues and all that ki don ki bakwa ban yo transfer nak away ka unit ka unit tang ba ki bon hi ki ri ba kawai ba ke one of the main issues bagi man kapor ki day tam cimta yo ba ne ru ba airline ngut ki wanra ka yu ka jing sapriang ka jing the increase of the ka jing don jung drugs ang akash ni ka shong jing day ta ha ki sor day menta kala poi ki jakan no kendong kalau poi mentratingi perkat ki school kalau ada ki berkenak sekolah kami he ini mentah ki orang ki tu baka kam day tadi kena sekolah he ya ki middle school ya ki ru ki ladon ki cap ki kita ki ti kata ka de ka way ka pang the issue of drugs so ko way pat ka ba ki orang ha bai ki dai ka ni ka jing duna ki patrolling jungi Hawa ni ya duna sa strength hakani balong elections kemudian ni ro ni hapa jen kharar company ta komot kumba kharar spa ngot kibrio shabar tikla duna nang duna na lor ni bon ki vacancies ru ti ni nga kubur baka kedai ka jin duna ju patrolling ba dagi ong ya ka hapo highway ni ong hapo ki localities ti ka we ka jing ka issue baki ki wan ra bha ka in number of the petitions kani ka issue ba ni kumka judgment rio kumka state ngimpat na yo ya kita ki kena kinang ini kumno kin nang join ka civil services day tan kata pru ka ya kumno ni la ban pen yo wat la wat ti ban ai ta ki employment opportunities ba pu ki don ki ba ong ba baik mentangi ni la ya ki buon ki beri plus tang interest in the tourism department tang da kam don ka jing sign pat ka affect si bahai ka tourism da don tang ka we ko jing ko because kada dan ta kawi ka jing klumar ni ka any kind of a disturbance hangno it affects the tourism. Tina preng kini atu kumno pat phile ban gyo ban budie ni kini nang ba kipat ba kanum syong no tang bangi lai ho ban shekut no tang ka ji kendu kat ki wan kendu engala da ki delegations ni ki organizations ni ki individuals ba ki ba wan ni shimiki contact number ni ai ki a timeline by which we will get back ni ya respond ni ya tu ki kani ka pa pi wada pa pi changi pa pi kwa pa ya kini issues tingila apan tip ki ba hakata la na de shiteyo ni atayo ni ka ki don ki cases pa kham shimpor tingi oi ki ai por ngi ma shibnai ni rutayo and we will get back to you pengalaman orang ni ba ki issues ba last week ba ni ikut ba ni la ban le immediately ki don south ki issues then of those ni la ban resolve hopefully ki the people concerned will be there ngan ki we ni la ni another thing ni le ba ki shimiki phone number jo ki and ki staff jo ki respond ki thu ba la kani pi wan ra shakmat ni bi lai kran ni kani ki ba Sutunat ban yo so nomor ba ki pajba kim don to jing sheptieng ban wan rung shaka office te kam jong DGP tenga nge hatu kani phi don em ka jing kin tulang ya ki officers ki bahapo ka jong phi ko market district level ki polling station ki police station ba ki di ban long lang kum ni kan pajba num don ka to ka jing sheptieng ban tang shi pulet la ni ban li rung police station ki la don be ka to ka jing perkhat ba kla de kam sneu ba em la du pas lang hing la kren ki pulit jong ang ong ki officers ki at all ranks kan la du ba constitution ki senior officers ru ong pe ngi ong kum ta kani ka mga kan long kum kan long kum ka example kan but this is a very easy way of reaching out to the public of actually pangin yo so shisha na ki pajba ka ba
affect ya ki the most in my kala ban small thing like ban I no parking hangi ni ban regulate ni ka jing di jing thiet they if not necessary drugs but other things okay people I think the small thing like ki ong ba we don't keep one minute about the issue of littering ba shu red pathai ki ing because minta ka ngatip ka sarkar ka kadang persang ka bala ban identify tak ki vending zone sele kitu kinong demandan bangi ong ni ti ha ka tu jing dia madan pat nging pat don kata ka jing ka jing ka arrangement ba kumno bagi ngin ya ban le ba kinum don kin kata ba chubret pathai ka ek ba don kam all the rubbish the littering so tengai ngala ong ki officers nga ba pi deben ya le company it might not be on as frequent taka shong haki kage kidon ki district kidon ki unit ba ngathara ki numbon kata ki issues kidon ki district but ban khambon it would depend on that again okay tim minta ngin ye kren pat bre ki mat ki ba ngawan hak sur ke jong pat ba kawai kamat ngasngowan ai khuble ye pi ningkong kade haga bede pat ka jington jukini ki khrdop hapo ki chaka bo pher hadien ka jingwan ka jong pi ngayo phone calls ni ki pat pa kidon ka to kani khrdop ka juyeng ki brio na po katnat ka jong pi ban krong pisa ka ba kim jutip ba tingtai hab ai shispa hab ai aspa kat ba shapan tenre ka jingwan jong pi la ban pak khang no eki minta ki ong don show de ki don ki jing ujor badang yo pediang ba kidang don ki ba peteng te madam ko aban yo so pi ka ta ka jing yang jong pi ban ong ba de ban pendo ikum kini nomor ba kilong illegal pe mo naka liang jong ki pulut ya ko ba pi ong pi minta ba ki pa ba kila buon ba ong ba kila do kila khang ne tang ba kidang don pat ki ba yo ti kidon ki jaka ba ki niru ko naka department ni la ekran ba ki department da ki district ki ada di district council gate ni ka de ka forest department gate ni ka de ka gate jong ki ni kum sagaro hills ki bon ki gate mahari ni ka gate scheme ni hang ta tingidang ya ndai bang ya shu le kambot ni hap ya kren ba kani kam dei kin ka kom ban kam because ka jinglum jo ki ti men ki don ki khap ba ndai tang ba ki sap harap ya ki ni sap harap ki be pat be kun don ki hoi nga kubur ba ki da ki gate kulit ki la khat ki la aduna tang ba ban ong ba ki la adu lut em ngam agree ya kata kan simpor hi te ki don ki ba ni we are closely monitoring pe sani ba ki officers ha khatu ka district but ha ki to ki DIGs jo khatu ka range you like your strict instructions when take action for them madam nambar ba hato namtip ngan bu api mangila persang nakaliang gejong shlong miel haga jia inti gejong kani ga channel ngila persang ban peni shaka sarkar shakapor pulit tekidon ki khap ki ba no lala ban khang no kini khadop khong ka jana kabla kta bhayu pat ba te hato ladang ngindang pen i ngindang yet ya kita ki jaka hato kan don nem ka jingyo means ka jingyo jinge trailang nakaliang gejong pi certainly nga kaya kata nga kwa ya kata ka jing tingdang nga kwa ya pi because pi ni don upuli jong don ka jilla ba ko wende tang ba ki kin don hi kita ki baki ong ki lang yong e ban bang kwa hi ban le ki ni hitai ti dangam dak pi mi ki kum ki pa ba pi kum ki ba dan ba le chini hitai ki ba yu i kum kita ki jingja pi mi ai ku bo chinga ngan tip kum no because what lucky officers ki la ban ki la ban persang kat bala at the end of the day ni they each individual can only do so much itu ingin melakin ban don hakat bahaka at all times te pi kum ki pai ba kum ki representatives of media le ki ba poison ni satai pin kami ku bon ma pi ban yang
we basyong ni hapo police headquarters tetapi kuma pipin apin da adjective sini I can assure you bangin don hi kata kajing itu lang and the action will be taken Kublish pun madam sagawai pat kamat kedai habade pat udrox pi hakini kisngi kibla dep kidon ki kinhon sang balang kibla shim ya ka an kiti la jong kumal kilasha kendo kiong bakatnat pulit kamle kabade pat kani kebenta pat ke ikaba pi don ban pen snow shupai ba ke ka kamram ki pulit habade bu drox pi ka kamram ju pulit habade bu drox especially hakabay bakem Kebakem kat kum ka NDPS ni ka NDPS Act under which we function kat kum ka NDPS ya utu nong thiet nong wanra itu drugs but ya ubah pendat kami itu drugs ubah thiet itu ki pair ki kendon but ka kum no ban le ya kini ki lai kategori ka pair ka approach tingi de ben su tu ba ndai bangin lei ni le ni persang kat ban la ban tek lah kami kata jing sap yang drugs jing portion ni sitai ndai tang ba kat kum ka conditions under the provisions of the NDPS Act ni hab le kum ta pai bin pin ong ban kum ta ki don ki seng halang bu ki ba kem ki ong ba uni udon uni u khana ni u ka khana ka ba kam kum ta uni ti kat kum ka NDPS Act ka don ka limit there should be a minimum quantity but pila ban at the moment but pila ban take penal action especially for users because kat kum ka andru the treatment for users the treatment for peddlers the treatment for couriers is different so nga kwa ban pin charge ba dei bang ngin le ngi persang kat bang ngin la tambah hakajing persang jongi ro ki don ki cap bang ki don ki kita ki constraints bagi orang prank ba la ban meet all of these requirements so should work mentamo hi haka kat kum ka NDPS Act they ban don ta bagi ki ong gazetted officer of a who's been authorized to do so that authorized officer of a particular rank and above ban don kasizia ni ban who would be carrying out that EU his kajing I saki jong uni ta gazetted officer kalong very crucial ya ka NDPS case ti bon ki cap dan yo jing tip makana baka kinwan kin koi kita say man ki district kimda bon ta ki designated officers ti ban ki cap bakim don tingi hable no kumban da ki we ki provisions bakal ngin la ban yo ta tika kat kumba ki ong ki don ki seng halang ki ba la le kem ki ong ba ubaya di drugs si buon ha we upen kami kita jaka ba yo ki pulit kim le ki don ki kap bangi le ki don ki po bangi ka suki kata ka jing press kam jungi tamban ong bar bangi pat bangi generalize bangi le itu kam dei gide nama hakini kisnam ki bla dep ni ngi pen kalai drugs baka police department kalayo ban yakini ki brio ki ba khai drugs hamtam heroin ni ka pisa ka kot kumlom no ska lai spa klor te hatu phi I ba hakanu ka jaka ni po search long baka dei ta ka jaka pedeng ka ba khai drugs man kumba pawi minta ka ba kem ki pulet ki ba bon ki de na badan reting te ka ka benta jong ka tanat pulet pat ban check pakum kini ki brio ki ba sa kini ki jaka don kam ban hab ban budden ni ki bangan ong ba ka jaka central jaka ba central place spot ba yaki or a particular locality bagan ong hakta ka de ka jaka ba pin iu ya khai ba khai ka ni ba ki wan ki nong ki ba suppliers and then ki ba individual and then they spread out bangan ong man categorize kum tate I don't think that's proper because every locality not every locality but there are 5-6 localities in Shillong not only kamday tangka kamadadating koi ki kambon ki arrest ki and ki seizures tang tu tangba ki don ki localities ru especially na kabantara distribution
kumba pi omanta kumba kajing kem kajing yo CPCs ya ki drugs hakin in the last couple of years kalau apa kumba life spa tam kro ndai takala la ka life spa kro tambah pina pek pat ya kajing kata nilai yo kem mo nilai yo sis kata tu buat kata pat ka drug ka sitong ko udon be pakamot kajing yo kem jungi kajing yo sis jungi. It's just a small percentage of what the actual market is because the supply is, and it's all kalong shisha ka ba pen sitom jingmut ini ba kat bangi le ru kat bangi ayo kadang bon lai sha sau sha ndai tang sau sha kan sha sha upoi ha te kamut katu ka bangi sis bangi kala bandai ka bum dai ka shillong ma kala bandai shaway ni kidon baki avenues bangi we are not yet aware of. That is madam namar ngalalej shakli riat ngalalej kini ki jaka ki berung babi sungini kali bawan ki we ki jela ngalayo bani kren bat ki brio ki badan po ka anti narcotic task force popli ki pen sngo ki bangi duna brio but ngiduna ki ki jundon kam ki jong kanu kur kom naga jingwan ke jong pi thai pin la ban pen klan ni kan ni ka bentar obede ke ANTF mo ka ANTF ni kat kum ka yu ni la ha jing per khat jing men chwang ni per khat ba man ka district kan don ka ANTF no tang bangin dai pet pat ya ki incidents bang whether of seizure or whether of other things related to NDPS ni lap baki dan Khambon ki Lai South district tengi dangi discuss kan inde mentak tayo menciptayo ni dangi discuss kumno bangin le ya ke bangin because ki kam ki bon for all the ANTF units tang ba bangin nim don't that much of resources also tingi haki to kumpitu ki district ba kindon Lai South NDPS cases haka shisnam ya haka ndriu benai ti what if we combine no those kind of districts and then we pool ki units away kind of make it a more consolidated and ban kumbaki on parang optimize the resources so that is that a review of that kumkata ka ji pakat ni you working on it to sakaway ban shay upai ba namar ki bon ki ong ba indalayo ban kurip yu drugs kim yo iu leche ai te ka jing kno kawan ba bu pulit udi kala te kai ka ba phidon ban pen shay lor kani namar ki don pat ki ba yo ki ba la phlab ong ba ki den ki brio ki bana po katnat police department ki ba hikaya ki ban ti kum kata kum no phinya khon ni kani kata ban ong ba sisen bala kurip drugs ba pulit udi kala ngata ya kata ngam ya menjur pi ka kos kat kum ki pengila ya si keadaan ka case record ni la pha sha ko ngin ong ba india ke lang because ya ka tu ka court ka monitor pi la ka hakat no hakanu ka po pi no that and hakanu ka no ka po ba ka ai order ka court kum no ba how do you dispose of it kan te tikidon ki instances ba ki on by destruction for other means of disposal diban ya kata ya ka second part jong ka ji ju phi phang ki don ki pulit ki ba hikai pulit be part of the society ki don hi ki ba nangi bangi ngitip ni ba kin don be hi ki ba pendon kam ki don ki ba encourage ki we ban di namar ba kila don kata jing su tho ba ki supplier jong ki ba phidang la da phidang yo te kham yo commission ma fe to ki don ki cases kum kita ro te ke action kamot phidang budien ki ye budien ba te madam ngi don menta pat sakwe ka benta kata ka de pakani ka jingjur jong ki case ka don mi kisngi jong ka jing sha penyap ki brio dang recently ngi phila I kum ke jing jan te po la pangap was gentles pater tes ki bebun ki jaka te ke ek ba pelong kolong pat ngim yo I pat results tangkat tu kat ni ban ong ba ki bale ke ni kam ki sha kem no tenai don pat ba ki long pending ki sa ba ki brio ki ba bangat
ki lanot ki bangat ki long yeng ki bangat ki jingja hadu menta kidang ap ye ta jing bishar ka bahok madam kamno nakaliang katnat pulit pi don ban perkhat abade bakani ban penstat ikini ki cases net bale pat ka suki abade bakani ka benta ka kes ka baki ka simpor ka kes ban poisa ka yang bishar ni bakan kut hakata ka aida ka charge sheet ni ka final report ki down bale ka simpor ki buon kamdei because ka habaya de ka kes kamdei tang ba ka jing ka kambo ule police the investigation part ki don ki various other agencies involved ti pin da ong ba kamdei atat ka ju ka pon ni la ban ong ba ka tang ha ka jilla juni ka slam simpor habaro ki jilla ha po ka ri juni ki ka simpor ki cases par ki don ki jaka ba ki kham don baki ong ki fast track court for certain categories of cases kham ko tang ba any serious case but especially when it comes to murder ba jing punya beliau di kanum don kata ba fast track court unfortunately that is the way it is because for serious crimes say it will take its kan simpor hi kan tang buat kata ru ki don ki bun ki bangila le ni kum ki investigating agency ban company kloy kata tang ka we ka bangi ka problem bangi difficulty bangi ni lap ha ngi ki dei bangi dunasha ta ki SI ki IOS ya we IO la ban don hado ba khatsan arput ki kes untuk kes diary tang ya ke ti mentaba kat kum ka ki kendon an bangi la yo mentale uhap dei tang ka case diary uhap thought ka ki other reports ki forwarding ki pun ba ki there's a lot of paperwork ti tu jo breu ka sukar ke India kala ladu kala kham slam hi ka ong ba dei ban separate ya kan law and order wing but ya ka investigative wing ya kata because ngidang ya khendit breu hi ki khendit ki impat la ban dei kata hakapur bangila bandalan kan sepoi ka kap bangila ban le kata kan kham kloy ka jing pen dep ki case ka ju kapur ru ka ki ong bade ka from the judiciary side ru there are a lot of improvements, a lot of changes have been brought about ya kitu because nakaliang judiciary ru ki ka tentang kaslam because ki ru ki bon ha ki case a lot of pending cases sakawai ka bentar mengenai paham ka por ti nama kidang don spat kum kini don lupa ki an ki bla dep don de ki don babon balang ki babon khen padi kini ki an ti ha ga jingi kren ga jongar ma ki babon ki bangila de mi ku boru ti andre na katnat police department ndangalai kren begitu ki officers in charge gitu ki jaka ki ong isem jingi ba namar ba kumangi tip ngidon ta ki high level ki bangim la ban kata ya ki namar ki don ki batai ki ong ki number plate da number plate scooty kita ki bo ki kali tamaya ki bat ka along no kumbaset it's bak te khti ki jong kini ki officers ki jong phi kimla pande namar patang shule public ki la sha transfer la ni ki sha dumok no kan mu thai kan ye pat kan bench madam ya kani ngan request ya phi ban kli yang kan ye ki kli hadien 6 months later hadien tribunal how within that time ngathrai you will see the difference madam jingli bakhado hangashmet ngashimba ombaro ki pulet ki pasnieu le ne ki ba yu ngaju yai ongru ki pajba kata ka kentien ombaro ki pasnieu hakano no kam kolong wara kam ka bangaru ngatre te habede be kani na ma bangin nang yo jingshania na katnat police department kumno phinle kini ki officers ki patre hok ka kam atu kan don da kanu ka jing perkhat ka jongpi menta wa phisong kani ki shuki kum ka DGP the only message kan la ban ai officers yang ap ki bakin page ki senior officers ki batre hok ka jong ka kam because ha bakhat do hi ya ka hok jo phi yo hi pin da ong page kum ka case yang ande nga atre ka tasnem ti kala de ka hakapor ka ya ka babiang kan wan hi ka justice will prevail ti ka ya ka da phi tre hi da ka hok phim tieng ke pisuk ka thia ka dam phim ki poi phim
phim long anxious ya kita ki Gus ngani tu hoge pi mata da bun kam makna kan no touch le si dari portia ngam I have no problem sleeping. Di menta ka message pat iki kun samla namar nging nang kwa hi bani I yang sai we kong idasha naurang iban chong ni ka shuki lani ndei da mano ru kai ka message ka khubor ka jongpi yaki kun samla ba ki ban tresh tom ba la da ki kwa ban long lang kum ma phi man chong hak ni ka shuki kum kita ki IPS officer ngan chu ong ka tang ka we ki khana samla jogi phim dei ban perkhat ba phim la ni bar khoj ni don haman ubrio don ka sab there's certain attributes ki don ki ba kham la ban kham le bha haki certain things ki don bilam tang ba you have to pi deban so tho ka e phi kwa but ka pin deban don ka ta ka jing ai ne kan ban put in that effort ban le ka e ba pin yo ka ta ka jing kwa ta bahai ta kayo ka to pan yo ta ka jing kwa aru ta ka kamut ba ndai ba super khat ngwa kwa ka ta ndai phim le e pa na ta ka ta phi kwa kum ba tang ban le examen ru ne ban yo da phi ong kwa ban yo marks ba pha ta phim kle ko phin yo marks pa pa chano ta ka jo ka ko ru phi kwa ai ka kam ba pha ti man ki kam ki don ki kendon kita ki qualification se te phi le ko no ke ban yo kita ti don hoi ki don ki they bar khoi ba yo ki not equal opportunities they bar khoi ba yuan from the same kind of you ti pin ya ki to ki ba kham ngai ipen ban ba ki to ki ba kham duna ki opportunities ki kham tri sitom man ma ki because ki don ta ka jing thrang and ki don ka ta ka determination to achieve that goal of best lingba ga tu playo sngo ye ka jing kren ka jong I kong ida shisha nong rang le ni ong di madam ring me scott sngo ye I bat nganget pin shim ye kani ka khubor ka ka ba mai la pen sngo bat kumbai yong ipan ne ka jing trelang na pi we tungin ai ka ne ka jing trelang khnang bangin yo I bakani ka ri ka jongi ka jala ka jongi kan long ka bayat be klem da don ka no ka jing bakla hang ni hang tai namar ka jing trelang de shai ka long ka bor te ni kitbok kitwang I pi maram ko ma pi ong hadin ribnai in session bag in yo I ba pinang la ban tre pin yo I ka bo ka met ka kot ka bakya la da phi tre lang ba nga to ni ne tre lang ba pi to kuble shibor ba da ya Habatin pej bahagi ki shop plus F ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau khau kam lu ka umpnyang ka dot pet ya ka shop plus F ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pindon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya